Kibor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin kabala snaker pang kabak Hamskem, Kamsted, Kamklan, bat baduna bam Pynïap. Kibor Pynïap district jongka di Burgar ha Assam. Kila penmi ka jing maham. Hadim bakaladon ka Jingïap Khlam ki Sniang na kadaw ka African swine flu. Ha ka bakiladon da ki Hajar Tylli ki baka Sorkar kala Pynïap. Kibor Pynïap district kila pentrekam da ki kendon jongka Prevention and Control of Infectious and Contagious Diseases in Animal Act 2009. Ha ki jaka bala syakatae ha kabala patha ya ki pulet ki nong Pynïap sinong bat kumjuru ya katanan municipal baki deban pet ngor bha bat ban pentrekam ya ki kendon baka Sorkar kala penmi. Ki kubor kilai thu baki don jan kot spa Tylli ki sinong ki basya kata naka Khlam Sniang bat ka basya kata kadai ha ki South Tylli ki farm ki bahab ha di Burgar West Revenue Circle. Kibor Pynïap district lapan bana ba ki jaka ki bahab hapo 10 kilometer pelon ya ki jaka basya kata kimbet ban pa Sniang im do Sniang ne wat ki jimbab Sniang ru shabar jong ka jaka balapan bana. La perking ba ya ka jing di do Sniang ha ki road surok Khamtam ban ya khayi ne ban di shabar jong ki jaka balakado. La khanglot ye ki yau di Sniang tat hadu baka Sorkar kan penmi da ka weipat ka jing penmana. La penmi ya ka jing penmana bala dalap baki don ki Sniang ki bapang de ban pentep sa ki bor badai pet bakan le ya ka badon kam bat bakin su Pynïap ru khnang bakan sa priang shawai. La maham ru bala dadon ki Sniang ki bayap ki terakim de ban berat kulmar bat la ai bor ha ki shnong ban pentikna bakan dan ka bakum kani. Ka Khlam Sniang kala poru syaka jella ba marjan kata sya Arunachal Pradesh ha ka baka Sorkar kala penmi ya ka bakum kani ka ju ka jing penmana. U champion uba shisha di uta uba itho ya uwepat champion uba tip pan hapan yakun wat yeladi panjam shakmat nakata daw ni tip pakan nongre snap yeng ka dangkam da u champion ka thalai u amritsem ka CSH gel technology jongka ka aya ka jingkhlan ka jingvet ka bajanai bat ka jingjali amritsem.